The Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association on Thursday voiced strong displeasure over the prolonged delay in the constitution of a full-fledged town vending committee, alleging that the state has failed to effectively implement the provisions of the Street Vendors Act. The remarks came after representatives of the association held deliberations with the officials of the Shillong Municipal Board days after staging a protest demanding the immediate constitution of the committee. Speaking to reporters after the meeting, Mgsphsva General Secretary Shane Thaba maintained that despite nearly 3 years having passed, the Provisional Town Vending Committee (PTVC) was yet to be regularized into a full-fledged body. He alleged that the continued delay indicated a lack of seriousness on the part of the government and hinted at possible vested interests behind the inaction. Shane Thaba further revealed that SMB officials informed the delegation that holding demonstrations outside the board's office would not yield any result and advised the association to pursue its demand directly with the state government. The association, however, expressed dissatisfaction with the response, asserting that the Shillong Municipal Board remains a key stakeholder in the process of constituting the Town Vending Committee and therefore cannot absolve itself of its responsibility in the matter. Ki kam ki basdang nado basdang hi kalong deko kani karkom trekam kan ngangam tip ka ka jingyo nong ka don ka benefit shalandat jo kani ka professional town vending committee bahadu mata ki dang ya penyak sa la lai snem jisha tang si snem la velet phi kala dei ka kamram jo ki ban thau ya ka town vending ka ba town vending committee ka ba pura haningi dei yakran ya kata ki ong hana pinwan protes hang di mentoi ra ngola dangi mon protes hang ni haba kijing mi kijing klumare ki belapan klumare ka yo ka hade kinong di madan ki mi lot nang ni nado ki notification ki bangi khampat ju yakran mano ha ka town vending committee ro phia pen mi halor jang ki nong di madan haba nge shong bania rai nama ki bun ki jing di ki nong di madan ba per ki kwai ki so ki jang ki juti nyom ba yaki ladan pen kenria ro tong ini pen itanan ni pen bhabrio ta ka sor Shillong da ka ba trei khoj jai bat kumno ngin pe kita kiyo hangno ka babiang bandi bam hano babiang bandi ki so hano ban babiang bandi ki jan ki jhur ki jan ki juti ki mantapan hangni pan haga committee ngi rai da kumbai hangni pat ki kwat ki trei tang ban supen dep ya ka kam bala supen milai jaktung bat jan bat juti bat do kha bat do siar hajo perkhat phi te ke ka ba dan menta karkom ya trekam hane ka pen pau shai ba ki kim shamburam wat ya ka committee ka bala don ka bala yakran yang ngilai hang tai ikum baki system tang ki attendance mereka rai am si rai marwai mentan nga ngabu ka jing keli ngong ho ka jing yakran ne jing mi ki pat ba ngi la pen shai ki pat ba ka dei ka kampram chong pat ba ngim la ban pen bor to khile stay na wat le chatai namar ka jing trekam jongi kalong ka basai ngim ju trekam sob ra kum ki wei kum kinong kit kam la da ngi yo ka jing tip na ka town vending committee ka dei ka kampram jongi ban pen shai su pat ba to pat ba wong em baka andro ka batai kumta ki heritage market kum no phi phin pendu mentala da phin ong block ari ka yodu ta kum no kanam block kum no kanam ayure parking ka don kit jur don dajur don ka yodi langru don lada kam block kayo kan block hai kan te menta ki ong hana phi phim mentoi bani yang sa ne tangi ngi ong em kat bam phim pat ai ka juba menta ka ka demand segi ka dei betang ka wei ba kum ma phisia ki nong trekam hang ne hapo municipal ba pila pen mi ki jing klumar ka ka bangiwan hang ne mata ngi long betang ka request ba ngob ha ban conduct no ya ka town vending committee ka bapura bat ki yo ki har ki bala don lupa kat kum ka an ba nama ka rule jong hi ka ong ba numweng ra ka rule jong hi ka bayakran halor ki jong ka 2.5 ro te kum no mata pin ong ba khap nya hab ban regulate kan haban regulate haban le respacing haban penbej hakiyo ki ba la adaptive kum kata kayo heritage market kum na ba kin shu ombek ngin shu weng bek na phang kapisa ka tingka ka bawan ka ba man la ka por ka ba ngi haka kerteng jungi ka ba kiapan ka ba ngim ibit ban penlut
Ni hang ni protes ya kata orang yang kepisah ke tingkah jong pajba halor kham tam le kerteng jong kinong dia manan bapin su penlut bapin su yatai ki building ki ai bapin su pen pra ki balak don lupa nging yong em nyim su tanat bah ke kerteng jong ngi kinong dia manan pin su wan ra kapsa bapin su penlut ya ka bah kham sei so ka bah ngi ngim mon re ngiyong pen sange kini ki ai tengi ru ngila ya kran pajba wong em kat bam padep thau hi kata ke town vending committee ka bapura ngin nom ki bat nginom kendaraan dian namar baling ila pet kini license name ki JHU hang di hapo professional town vending committee ki jingkran hang tagi bam don record ni akran da kumwai ka minutes kami da kumwai ta kini kin haban pensange bat kin haban conduct ka full fledged jang ka town vending committee tangkata ta badai tangkata bala ban penbet ye ki kam kinong di madan tapi la ban pensai kan ya banu ta boong pemimpin toy ban wan kani ban penyaki ban nak ai kada betul ta I ba khan yong pinwan chani I ba khan bade engineer jong municipal ro hang yong hana pim man toy ban wan yaki ini ngol la dam wan yaki hanin wan yaki he namar ki COV ki certificate of vending ki bala dap ai ki bala dap address ki brio ngi khampat yakran rai nang ni na po office jong pi ki la trai kam kat boman ki sithi daki spa tali ki sithi ngi ong balai ya katu pim place tang wat haka professional town vending committee ban yakran ro ladang yakran ni kita ki kam la long ki kam bam sap kam bean syapo ngida yakran ni kita kim kwa berpensa skor la shu om bai kam meeting lakut mju ai lat ini ban kran tengi ngim kwa ba kayo kabala ka an kala don nama ta kinong di madan tengim kwa ka kam ka bai dai bat kinong di madan makan shu kelak tem kum ni dai ban pensang ya yong baik ngam la ban ai rai tapi sia li yakhi ber ka sarkar ngong pisiar mi sarkar ngong pisiar pi dai ba pen ra aktin ngong ladang imon ud pi ngin le sei ngin su ngap be kata ka jing le kam thok kam thim jong pisiar mlong ra namar nado ka ba sedang ba porbala thaw ke professional town vending committee ro ngi open sange ka jingwan ra ka pisa tingkah halor kinong di madan kat bampat thaw re ka town vending committee ka bapura tapi bila ihi kapisa kalawan dakasan riuklur hadu katno riuklur arpulailak imat teki kita kijing shna ki bala seiso itu ithau karkom ICOV karkom ya tei karkom ya shna karkom penduk kapisa jong pajba watangi ka budget jong kataro kim sham labu shan hadu mentaro hakmat jong ka PTVC ngila thaj saban pan bahkan AAU namar kino ki kam kala don ke committee syaban le kino ki kam pihak ban rai haban ya manjur lang ni haban tip ki ai contract ya no ni haban tip ke pisah kawan kat no hang no pi penlut kat no tangi kita ro ki syam jing e ki ban bu ahmad jangka committee ta ka pen tharai sniu yang ki pat ba namar ka de ka pisah tingkah jonga jong pi pat ba baro ha ka kerteng jongin sia pelut kain setanat mo